Kaei kata kajing kyrni ka bagi Briew ha kane kipor ki ngop ha. Kamde ka kiat, kamde tong drugs, kamde kajing yaj auria, Henry. Kade kaei ka bangi chupanan kaman ka sengi pat kata kade ka phone, kade kani ka social media ka Instagram. Namar balay haba ngipet ha kajing im la DNA ha kajing im jogi wei pat ngiyo iba ki Briew ban puli ka katin ka jong play tang khat san minute ru las ngo jurong palat. Langsung slam palat ngim sngo don por pan ayu blay tang khat san minute ru Henry habangi use ka phone pate ting ting ya kani ki social media ki platforms mo ki babher in the ong ban pet sa the ki san kanta ki Henry kanta ka shisngi ru ngim jus ngawi ai ni kloy ban ai kata ka por ka jongi kini ki phone ni kani ka social media tu ublay ha kitab jong Exodus kalanong ka baar pau ka khat ka balai ublay ulamana yangi ki Briew ong bangim day bandan blay palat manya u hindi ban syakri tang ya u bat ka ka batu no ka jaka ka jong ublay ha ka do anut ka jong ngi penong blay ka ta ngi mani blay ka ta ha ka jing tip na ka jing pam tip ka jong te ta ka daw ha bangi use ya kani ka social media hindi ban pendan kam ya ka tang na benta ka jing bha bangin yaro yu blay bangin yo ban share ka katin ka jong ublay bat ba in la ban tray ban kata ro ho ay kam day ka babakla nila ban tray ban kata ling ba kanika social media henry ladang ilap